PI tu kenika ngilap kisam lagi lak mo ban penprang ya kejingel ini kejing hikai ke babaling ba kini ki digital platforms ka social media ka mobile phone ka mangidon ngalaban ong kala bandai ka way na ka missionary tool lani ka tiar yalap mo but ka social media kadai ka way na ka mission feel lani ka jaka yalap jongi ki Samla lara ki Samla hi lara kim don kata ka clear direction ka goal mo ka thong ha ka jing im ka jongki kin san liat be sheki bentai ba pero pe no ipi lara ni don shibun kata ka emptiness kata ka jing sngo thali ha ka jing im ka jongi desi ngiya keleng saudong ka perthai ban li wat ya kata ka jing sngo bah ka perthai mo kum ki Samla kwa hi ban ya try ta kwa ban persyang Henry hapading kita ke jing persyang ke jongi pada namar ba kumbang mana ka peer pressure mo influence namar kita ki don kita mangar ngari bandon ta